Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ha ka ktei! Ha ka ktei! Ha ka ktei! Ha i Bah Jonathan Syiem! Ha i Bah Jonathan Syiem! Ha i Bah Jonathan Syiem! U Bah Jonathan Syiem uba long u kyrtong jong ka seng Congress na Sohryngkham constituency, ha ka miet 17 tarik u Rymphang 2025, u la hiar sha ka shnong Mawlynrei ban pynshai paidbah ki nongrim treikam jong ka party bad ki nongrim kaba u la mih shakhmat ban ïakhun ïa ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Bah Jonathan u la pynshai ïa ki jingtreikam jong ka Congress naduh kaba ai jylla ba pura ïa ka Meghalaya bad ka jingpynurlong ka khyrnit ba hynriew kaba ïada ki riewlum rit paid hapoh ka ri bad ha kane ka jylla Meghalaya. U la ong ruh shuh shuh ban shngaiñ ka lawei dei tang ka seng Congress kaba lah ban ai jingïada da kaba ai ka khyrnit ba hynriew ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi. Pynpaw ba kata ka Raij ngi ka dei da ka jingrai jong ka jingstad ne ka jingbieit. Ngi don ïa ka bynta kaba kyrpang bha kum ki samla ha ka jylli saiñ hima sima. Na ka 37 lak ngut ki nongshong shnong hapoh Meghalaya, 28 lak ngut ki dei ki samla kiba hapoh 30 snem ka rta, kiba ktah ïa ka khiah ka shon jong ka imlang ka sahlang. Haba phai khmat sha kata ka jingpynkylla, nga kwah ban ong ïa phi, ngi don ïa ka bynta kaba bun tam na pdeng kita ki nongshim bynta ban wanrah ïa ka jingkylla. Dei namar kata ngi mih hangne ba ngi don ïa u samla rangbah u Bah Jonathan Syiem. Bun na ngi ngi la ïohsngew ïa ki kyntien ba u kren ha man la ki meeting. U don ïa ka nongrim kaba biang, u samla uba la bit la biang. Dang man la kine ki sngi haba la pynlong da ka Hynñiewtrep Youth Development Council ïa ka panel discussion hapoh Mawryngkneng, ngi baroh ngi ïohi. Nga kum samla nga la mih na ïing bran bran ban leit peit mano ba tbit tam na pdeng kita ki rangbah, kita ki samla kiba la ïashut ïa ki rang ban ai rang shapoh District Council. Hynrei kaba sngewsih nga kwah ban ong kawei, ha kata ka panel discussion, jah u party ïeit jaitbynriew. Nga nang mut ba u ba ïeit jaitbynriew un kren nyngkong ban ïatai nyngkong hapoh Mawryngkneng constituency. Hynrei da la poi kata ka panel discussion, um shym la poi. Poi sa uwei uba dei u Mawlynnai. Nga tang shu poi nga la mut ong a tharai la thaba duh u Mawlynnai khreh khreh. Hynrei haba poi hapoh rynsan panel discussion, uta u Mawlynnai ruh khlem ïohi, i ma la shah klun ha ki seng shakram. Hynrei ngi ïohi u samla jong ngi, u staff shynrang jong i mei ba la pynmih da ka Mawpdang, ba la pynmih da ka Sohryngkham constituency. U kren beit thik ïa ka jubab, ïa ka jingkylli, ïa ka jingïatai nia bapher bapher ba la ai da ki paidbah. Ka khia ka shon jong ki samla baroh, ka jingbym shngaiñ ka lawei, ka jingbym biang ki kam ki jam, ngi duna ha baroh ki liang. Phi ki longkmie longkpa ba don hangne, ngan ong ïa phi, phi ong ïa ngi ba ngi dei ka lawei. Phi pynlut ïa ngi da ki lak ki putit bad ki phew hajar ba phin pynleit skul, dei ne ym dei? Phi la pynlut da ki phew hajar. Hynrei ngan ong ïa phi kaei kaba phi tip ba bakla tam kane ka por, kum kane ka por. Kawei ka jingbakla ka long ban da la poi kane ka por em, phi klet ïa ki lak ki phew hajar ba phi kyrshan skul na bynta jong ngi ki khun ban ïoh ïa ka lawei babha. Phi die noh, ki die noh ka jingbakla ïa ka lawei jong ngi ki khun ha ka dor kaba 500 1000 tyngka. Shano ka lawei jong ngi ki khun samla kan poi? Pyrkhat bha longkmie longkpa, pyrkhat bha khun samla. Mynta ngi la poi ka por ka kamram ba ki samla kin mih ryntih. Baroh ba ïeit jaitbynriew, mano bym ïeit jaitbynriew? Wat uba da kait, ba tam sneng tam ruh, u ïeit ïa ka jaitbynriew. Ngi ka jingïeit jaitbynriew ka sdang na rympei lajong. Haba ngi ïohi u samla rangbah uba don shisha ka nongrim, u bym ju kynthoh ïano ïano ruh, uba ïaid ïa ka lynti ban pynshai ïa kaei kata ka step ba jong ka Sixth Schedule kaba ïadei pura thik bad ka District Council, kumno ngin kyntait ïa uta u briew. Ki Mawlynnai ba mih mynta em, dei Mawlynnai duplicate, Mawlynnai plastic, ngan ong ïa phi. Hynrei ngi don ïa u Mawlynnai ba shisha, Bah Jonathan Syiem. u samla. Ha u samla Jonathan ki samla ki don ïa ka lawei. Kiwei ki party kin pynbiej ïa phi, kin ong kumba ong ba la ri, khie leit bam phlang, hynrei wan sha samla jong. Kin ong ïa phi khie leit shim pisa, ka vote ai sha ngi, hynrei ka party Congress kam hikai ban shim pisa bad kam ju ai pisa hi ruh. I mei mynshuwa haba nga shim pisa nano nano khlem ka jingtip. Lada nga shim ai pisa mano mano lynti syngkien nga wan ïathuh ha ïing, ïa nga phuit ka khynnah khlem akor. Lada kum ïa uta u briew ba ïeit jaitbynriew ba hikai ïa ki samla ban shim pisa ban pyndonkam bakla, uta u juh u briew u hikai ïa ka khlem akor, ka khlem burom ha ka imlang ka sahlang. Samla, ka dei ka por ba ngin khlieh la ki khmat, ba ngin kylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ka jingïeit jaitbynriew ngi la ïohi kaei ba ki la leh, ngim kwah ta ka tyngam. Ong uwei u samla rangbah na Pohsonkham, samla Damut, u ong kumne. Mynshuwa katba ym pat jop MLA, ong kata ka party VPP, pynjop, o ki paidbah, o phi ki paidbah, pynjop ïa ngi. Ynda la jop ma ngi ngin leh kaba bha na ka bynta jong phi. Hynrei ong une u samla kumne, dei ma ngi ba pynjop, dei ma ngi ba pynïoh ïa ki ka tulop MLA kaba 2 lak shiteng shi bnai. Hynrei ynda la jop, da leit pan tang i bai dawai khyndiat ruh um lah ban ïoh. Ki ong kumno? Ka shi tyngka ka jong nga ruh ngam kwah ban ong, ngam kwah ban ai paidbah. Hato kata dei ka jingïeit jaitbynriew? Haba don ka jingpang jingshitom, ka khia ka shon, wat tang 100 1000 tyngka ruh balei, balei ban sei na pla la jong. Ngi kiba ïeit jaitbynriew shisha, ngim shong, ngim pyrkhat lada ngi ïoh mano mano ruh, haba nga i ba u donkam shisha ïa ka jingdonkam, ngam bynnud, ngan ong ïa phi, wat u Bah Jonathan ruh ngi ïohi ïa ka mynsiem kaba jynsur. U samla uba la buh ïa ka jingsngewrit ha khmat, uba tieng burom ïa U Blei, hapdeng ka jingïaleh u la ong ïa ngi samla leit trei 100% nga ai ka jingshaniah ïa phi. Dei namar kata nga pynbna hangne ba baroh na phi kiba la ïoh thep vote naduh 18 snem ka rta, phi la dei ki nongtreikam jong u Bah Jonathan, ki nongrah khubor jong ka party Congress. Long trai ïa ka kam, ym don mano mano ruh hangne. Hangne ngim don high level, hangne ngim don high command. Baroh ngi ïa long beit kajuh. Ngim don ba khlaw, ngim don ba tri. Ki samla, ki longkmie bad ki longkpa, ki dei ki lai tylli ki mawbyrsiew ban pynkiew ïa u Bah Jonathan sha ka thong. Bad ai lyngba u Jonathan ka ri synshar paidbah ka ong, da u paidbah, ïa u paidbah, na ka bynta u paidbah. Bad ai ba ngi ki paidbah kiba la im ha ka jingshai, ki samla, ngin jied ïa u samla Jonathan, uwei na pdeng ki paidbah, u samla uba la shai, uba la stad ban wanrah ka jingshai, ka jingkylla ha ka ri, ka jaitbynriew, khamtam eh na ïa ka Hynriew Sohryngkham constituency. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Kum samla nga ïeng hangne, ngam mutdur, ngam poi pyrkhat ba naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla ki la wan ban ai ka jingkyrshan na bynta ïa nga u samla uba dang shu mih ha kane ka kam jong ka saiñ hima sima. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan baroh ba jong phi sha. Khublei shibun ïa ka jingtrei shitom lang ka jong phi sha. Kum u samla rangbah ngam shym la mutdur ba phin ai kata ka jingshaniah, kata ka jingkyrshan ha kane ka kynthei kaba mynta, hynrei haba nga peit ha kane ka por phi la donkam shisha ïa kata ka jingkylla kumba ong u samla rangbah High Star Mylliem Ngap. To ngin ai sap kti kaba jam na bynta iwei pa iwei jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Te ha kane ka por kaba mynta nga wan ha khmat jong phi sha ban pynshai ha ba ïadei bad ka nongrim ka jong nga. Ka nongrim kaba ha khmat duh nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi sha. Ka nongrim jong nga kum samla ka long kaei ka daw bah ka daw san ba pynlong ïa nga ban mih sha kane ka jyllei jong ka saiñ hima sima. Kumba ha khmat mynne la batai ba ki samla ki jong ngi ki dei ki talawi jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei to ai ba ki samla jong ngi ki long ki mynta na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngim mih shakhmat ha kane ka por mynta, lano ngin mih? Lada ngi peit ha ka jingbun briew ha ka ri India, ha ka state Meghalaya jong ngi, ha ka constituency bad ki shnong ki thaw ka jong ngi, lada ngi kheiñ average ne kheiñ kyllum, 65% ki dei ki khon samla kiba hapoh 35 snem ka rta. Te ba nga ïeng hangne, ym ba tang ma ngi ki samla ngin trei na bynta ka bha ka miat, ka imlang ka sahlang. Hynrei nga ïeng hangne ban wanrah kata ka jingïatreilang. naduh ki longkmie ki longkpa bad ki khon samla, ba ai ba kine ki lai tylli ki mawpyrsaw, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kin ïatrei lang ban skhem u khiew ja, ban skhem ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kumta ngi donkam ïa kata ka jingtreilang. Shuwa ba ngan tur sha ka constituency, la bun tylli ki bnai mynta, la kumba hynñiew bnai tam, shi snem duna. Ka daw ba ka daw san ka long ba ngan tip shuwa ïa kaei kaba ka Hynriew Sohryngkham constituency ka donkam, kaei ka jingduna, kaei ka khih ka shen jong ka Hynriew Sohryngkham constituency. Bad ngan ïathuh ha kane ka por, haba nga tur constituency, nga la kynduh shuwa ïa ki longkpa, nga kynduh shuwa ïa ki longkmie, nga pan ka jingmut, nga pan ka jingpyrkhat, nga pan ka jingshemphang na ki longkmie ki longkpa. Bad ynda nga la ïoh ka jingkyrshan ba pura na ki longkmie ki longkpa, mynta ngi la sdang ban pynsngewthuh sha ki samla ba ngin ïa wan ban ïatreilang. Te kumta ka kyntien, nga ïoh mynsiem shibun haba nga la tur ïa kane ka Hynriew Sohryngkham constituency mynta la bun tylli ki bnai. Ki longkmie ki longkpa ki ong tur samla shakhmat, tur samla shakhmat, ngin kyrshan ma ngi nadien. Dei na kata ka daw nga skhem ïa kata ka nongrim, nga skhem ba ngan mih shakhmat. Bad ha kane ka por nga la dep ban form shibun 53 tylli ki unit jong ki youth. Bad ki samla ruh ki ong, ïa samla, ngin ïa ïaid lang bad phi. Kata ka dei ka sur kaba mih na ki nongshong shnong jong Hynriew Sohryngkham constituency. Bad haduh mynta ngan skhem, nga skhem, nga ïeng ha khmat jong phi sha kane ka por kaba mynta. Nga tur ïa constituency ka daw ka long ba ngan tip ban don kata ka jingïadei ba jan bad phi sha ki nongshong shnong, naduh ki longkmie ki longkpa ki samla, ban tip pyrthei mynta ngi tip. Ngi lah ban leh ïa ka canvass election tang da kaba online ruh ngi leh. Ngi lah ban leh. Pynheh ki comments hapoh YouTube. Ngan sa ong pynheh ki comments, ngan shong online ha ïing, ngan shong nong kamra, hapoh kamra shongkai ngan shong, ngan ong, nga don ïa kane ka nongrim, nga don ïa kata ka thong, sngewbha Hynriew Sohryngkham constituency vote ïa nga. Nga la long ba nang ba stad, hynrei ïa ngam kwah ïa kata. Nga kwah ban leit tur, nga kwah ban tip kaei ka ïa ka shon jong ki nongshong shnong jong ngi. Teng teng, ha kane ka juk jong ngi mynta, ngi la bieit ïa kane ka online. Kynmaw para samla, kynmaw ki longkmie ki longkpa. Ka online teng teng ka shet kylla. Da peit samla ba don neng kren nei, da peit poh ka Instagram, da peit poh ka profile picture poh Facebook, ka dur jingïakhun. Da leh kynduh kynduh da ba dkoh ruh kynduh. Te kynmaw, ka donkam ban update ïa lade kum ki samla. Ngi donkam ban update lyngba ka technology. Hynrei ngim donkam ba ngim dei ban bieit pat tang ki online. Ka jingpynbieit ngi peit tang ha comment te, ka Congress Party la liem lypa. La jop da kita kiwei ki party. Hynrei ïa mo, ngi donkam ban trei, ngi donkam ban shakri, ngi donkam ban ïakynduh, ban twad jingmut, ban pan jingmut, ban ïamir jingmut. Bad ka daw ba ka daw san jong nga kum samla na kane ka Hynriew Sohryngkham constituency nga mih. Haba nga peit khamtam kane ka thaiñ jong ngi shane, kata kaba dei kaba la ïoh ïa kata ka New Shillong ka development bapher bapher. Hynrei ngi peit pat naduh ka NEIGRIHMS, ka IIM, ka IHM, ka NIFT, ki secretariat ki pynsangmih, ka roi ka par ka ban sa wan sha kane ka thaiñ jong ngi. Ngi sheptieng ïoh ba ki khon samla jong ngi kim ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Nga mih shakhmat ba nga don kata ka jingkitkhlieh kaba khraw namar ka imlang ka sahlang, namar khamtam namar ki khon samla ka jong ngi. Namar ngi ïohi kine ki development bapher bapher. Bun ngin ïoh katno ngut ki khon samla kiba la ïoh kam hapoh NEIGRIHMS, katno ngut ki samla kiba la ïoh kam ha kita ki NIFT, ha ki IIM, IHM. Khamtam na kane ka thaiñ jong ngi ym don. Namar ngim ïoh ïa kita ki nongmihkhmat kiba don ka jingkitkhlieh namar jong phi sha ki samla. Te kumta nga ïeng hangne, ym tang kum u candidate, hynrei kum u samla ba don kata ka jingkitkhlieh namar ka Hynriew Sohryngkham constituency baroh kawei, namar ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Bad ha kane ka por kaba mynta nga mih shakhmat khamtam hapoh District Council. Ngan batai kaei kata ka nongrim ka jong nga pat hapdeng hapoh District Council. Ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka dei ka jylla kaba la don bok tam ba ngi bat ïa kane ka khyrnit kaba hynriew. Ka khyrnit kaba hynriew ngi ong kata ka Sixth Schedule. Katkum ka Article 224 ka la batai, ka la bthah ïa ngi ba ki jaitbynriew riewlum ngin ïoh ban shna aiñ, ba kane ka aiñ Sixth Schedule kan treikam tang mynta ki riewlum kiba don ha kane ka thaiñ jylla lam mihngi ka jong ngi. Bad ngi lah ban shna aiñ da lade ïa lade. Te kum u samla rangbah, ka nongrim kaba ha khmat ka long ban pynjanai, ban pynskhem shuh shuh ïa kane ka khyrnit kaba hynriew. Keiñ kita ki mat ki jura kaba hapoh District Council ngi lah ban shna ïa ki aiñ. Kaba nyngkong ka dei haba ïadei bad ka khyndew ka shyiap. Kaba ar kaba dei ban pynïaid pynsah ïa ki khlaw ki btap. Kaba lai ha ka synshar shnong synshar thaw. Kaba saw ha ka kheiñ kur kheiñ jait ka jong ngi. Kaba san haba ïadei bad ka riti ka dustur, haba ïadei bad ka khaïi ka pateng bad ha ka shongkha ka shongman. Lada ha District Council ngi lah ban shna ban pynskhem ïa ki aiñ, hangta ka jaitbynriew jong ngi ka skhem. Ngi donkam ïa ka aiñ kaba skhem ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kumta kum samla rangbah nga ong ngi donkam ban pynjanai, ban pynskhem shuh shuh ïa kane ka khyrnit kaba hynriew. Te khyrnit pat mynne samla Norbert i la ai kawei ka ktien ka mat treikam namar kane ka MDC, nga hangne nga wanrah sa kawei ka mat treikam na ka Congress Party ngi kwah ban pynshai ha khmat jong phi sha. Kawei kaba ïadei ka trading license for non-tribals. Ngi donkam shuh ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka aiñ khamtam hapoh trading license for non-tribals. Ka dei katkum kane ka aiñ ka ong ba kano kano ka kam kaba u khun samla jong ngi, ki jaitbynriew ka sei jong ngi kiba la lah ban trei ka kam, ngim dei shuh ban ai trading license. Te kumta kum samla rangbah ngi dei ban peit ïa kata, kano kano ka kam ba u samla ka sei jong ngi lah ban trei, ngim dei shuh ban ai trading license ïa kiwei pat ki bym dei ki ka sei, kita ki non-tribals. Ngi dei ban kyntu lang ïa ki khun samla. Bad ha kane ka por, ha kane ka janmiet kaba mynta nga kyntu ïa ki samla ka jong ngi ba ngin mih lang sha khmat. Ngin ïatrei lang. Lyngba kine ki jinghikai kiba pher pher, ki skills development ba pher pher, ngin mih sha khmat ba ngin ïeng ha la jong ki khmat. Bad ngam pynthikna ba hapoh District Council ngin leh ïa katkum kane ka aiñ ka kyndon. Bad ka don pat ka bynta katkum kane ka aiñ ka mut lada kano kano ka kam kaba u Khasi ka jong ngi, ki samla Khasi jong ngi kim pat lah ban leh, ngi hap pat ai ka trading license, ngi hap khot ruh ïa kita ki investment, khnang ba ka jingmyntoi ka long namar ka jaitbynriew, namar ki khun samla ka jong ngi. Te nga kwah ban pynshai kane ka bynta ka long ba shu bun mynta ka wan ki companies ban invest kane ka jylla ka jong ngi. Hangta ka dei ka District Council kaba ai ïa ka NOC, kaba ai ïa ka trading license, kaba ai ïa ka permission. Bad shuwa ba ngin ai ka permission sha kita companies, ngin pynthikna da ka aiñ kaba khlaiñ katno kin bhah kam bhah jam namar ki khun Khasi trai jaka trai muluk ka jong ngi. Lada ka dei 100, katno percent kin ai. Namar haba nga rung ha ki katto katne ki companies, nga ïohi ba kita ki kam ki jam, khamtam ha kine ki rank kiba kham halor, la bat da kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki Khasi jong ngi. Sngewsih ka long ba nga ïohi pat ki khun samla jong ngi, khamtam na kane ka Hynriew Sohryngkham constituency, kim dei shuh kiba dang bieit dang thiang. Shibun kiba la nang ba la stad, ki la pyndiap ïa ka MBA, ki la pyndiap ïa ka MCA, ki la pyndiap ïa ka MSW, MA, MCom, kumta ter ter. Nga sngewbha ban ong ba ngi dei ban bhah kam bhah jam, ym tang kine ki low level manager, wat ha ka deputy, ha ka general manager, ngi dei ban don ki khun samla ka jong ngi. Kata, ha kano ngin leh kata, ka dei hapoh District Council ban pynkhlaiñ ïa ka aiñ. Bad sa kawei ka mat kaba ha khmat duh. Shibun ki aiñ ki la pass mynta kane. Ka Administration of Elaka Amendment Act, te ba bun bah ki aiñ katto katne tylli ka la buh hapoh gazette jong ka Meghalaya. Hynrei nga sngew ban ong hangne ba ngi donkam ruh ban kyntu ïa ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ban kyntu ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Khamtam ngan ong shuwa ka ktien ka thylliej, ba ngin sngew sarong ïa ka ktien la jong. Ka don ka jingong kaba ong, haba im ka ktien ka thylliej, im ka jaitbynriew. Te hapoh District Council ngi ïatai aiñ Ngi ïatai ka aiñ ka jong ngi ha ka ktien Khasi. Katba ka aiñ pat kaba la dep ban pass ka thoh ha ka ktien Phareng. Bun lehse ki paidbah nongshong shnong jong ngi hangne ngim sngewthuh ïa kato ka aiñ. Bun lehse ki sah ha Umdum, ka mut ïa kata ka elaka Mynbait Act, ka Klan Act ka mut ïa, ka Land Act ka mut ïa. Namar ha shnong ha thaw ki rangbah shnong jong ngi shane, bun lehse ki bym tip ïa kata ka ktien English. Hynrei nga sngew ba ngi dei ban translate ïa ka sha ka ktien Khasi. Khnang kano kano ka aiñ ba wan hapoh District Council kan long kaba shai kaba shit ha khmat ki paidbah, ba kin sngewthuh paidbah ïa ka aiñ kaba ïoh. Kata ka dei ba ha khmat ba ngin wanrah, ba ngin translate sha ka ktien Khasi ka jong ngi, khnang ba ki paidbah nongshong shnong kin sngewthuh ïa kata. Te bad ha kane ka por shibun ki mat kiba ki la sam lyngba kito ki appeal ba ki la thoh ha ki kot lyngkdop. Bad ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ban ruh ha kane ka por kaba mynta ha ba ïadei bad ka mei mariang ka jong ngi. Namar kane ka dei ka issue ba ha kane ka juk jong ngi mynta, kaba ong ktien phareng climate change, ka jingkylla jong ka suiñ bniang. Kumta ka mat kaba ha khmat ka jong ngi ruh ka long ban pynniah pynsah ïa ki khlaw ki btap, ban pynniah pynsah ïa ki wahduid, khnang ba ka lawei ka jong ngi, khnang ba ka ri jong ngi kan niah kan sah, ba ngin ïoh ruh ka miat kaba koit kaba khia. Te ha kajuh ka por ruh ban kyntiew shuh shuh ïa kane ka riti ka dustur ka jong ngi. Shibun lehse ha kane ka juk technology jong ngi mynta, bun ki khon samla ka jong ngi ngi klet noh ïa kata ka riti dustur ka jong ngi kaba paka, kaba ka ri ka rim ka beit ka jong ngi, ka riti ka dustur jong ngi ka long ba kyrpang na kaba kyrpang tam. Ka pynkynmaw ïa nga por ba nga dang pule hangtai hapoh skul bah Punjab. Nga ïeit ïa ka riti ka dustur, nga ju rah barabor ïa kane ka jaiñ phong shad Khasi kumba la shad mynne nga ïa hangne. Kato ka dei ka dak jong ka Congress Party ban pynniah pynsah ïa ka riti ka dustur. Ai khublei ïa ki seng, ïa ki Youth Congress Committee kaba don hapoh Mawlynrei kiba la ai kato ka jingshad kaba itynnad. Dei kato ka dak kaba ka Congress Party ka don ban pynniah pynsah ïa ka riti ka dustur. Te kumta ngi donkam ban pynniah pynsah ïa ka riti dustur. Lyngba kane ka technology bun ngi klet noh wat ïa ka ktien thylliej ïa ka riti ka dustur jong ngi. Nga ong ba ngi dei ban pynkhlaiñ shuh shuh, ban pynshai shuh shuh sha ki samla, sha ki nongshong shnong kaei ba ka riti ka dustur jong ngi ka don. Hooid, ngi donkam ban tip ïa kane ka juk jong ngi mynta, hynrei ngim dei ban klet noh pat ïa kaei ba ki longshuwa manshuwa ki la ai. Bad ha kajuh ka por ka mat kaba ha khmat ka long ban pynniah pynsah ïa kaei ba ki longshuwa manshuwa ki la ai. Naduh ka synshar shnong synshar thaw, naduh kane ka kheiñ kur kheiñ jait jong ngi. Ngim dei ban kheiñ dewthala ïa kane ka kheiñ kur kheiñ jait jong ngi kaba ki longshuwa manshuwa ki la ai. Hynrei nga ong ïa phi sha kane ka por kaba mynta, don pat kiwei ki political party. Ngam kwah ban kynthoh, ngam kwah ban beiñ, hynrei nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi sha. Don pat kiba ong ngim kwah ïa ka Sixth Schedule, lane ngi kwah ïa kata ka 371. Lada ki kwah ïa ka 371, na ïakhun ïa ka MDC election. Lada kim kwah ïa ka Sixth Schedule, na ïakhun ïa ka MDC election. Ki kwah ïa ka 371. Bun ruh la shah ïalam bakla ba ki ong ba kumno ha Mizoram ka 371G bad ka Sixth Schedule ki ïoh. Hynrei nga ong ïa phi sha, ïa ka 371G la ïoh tang ki jaitbynriew Mizo. Katba ïa ka Sixth Schedule pat la ïoh tang kita ki lai tylli ki tribe kiba don hapoh Mizo, ki lai ki Chakma bad Mara. Tang ki lai ki Chakma bad Mara. Ngim dei ban shu bakla, kum ki samla ngi dei ban tip ba ka khyrnit ka bynriew, kum ki longkmie ki longkpa, ngi dei ban tip ba kane ka dei kawei ka stieh ba kaban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum ka Congress Party ngi wan ha khmat jong phi sha ban pynjanai, ban pynskhem shuh shuh ïa kane ka khyrnit ka bynriew, ban nang ai bor shuh shuh, ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka khyrnit ka bynriew. Kata ka dei ka nongrim, kata ka dei ka mat kaba ha khmat ka jong ngi kum ka Congress Party. Ha kane ka por kaba mynta ruh nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi sha ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlynrei, ba lehse don kiba kynthoh, kiba ong ban biar ban kynthoh hangne hangtai hapdeng ki meeting kiba pher. pher pher, ong na ka liang ka jong nga ngam kwah ban kynthoh ïano ïano. Nga burom lut ïa baroh ki candidate kiba ïeng pyrshah ha kane ka kynthei kaba mynta. Namar ki don kajuh ka thong ban treh bha na bynta ka imlang ka sahlang bad la ka jong ka nongrim. Hynrei kynmaw, haba phi jied ïa ki nongmihkhmat khamtam hangtai hapoh District Council, ka ïap ka im jong ka jaitbynriew ka dei ha District Council. Lada tang shu bakla ban shna ïa ka aiñ hapoh District Council, hangta ka long ka jingtim. Na bynta ym dei na bynta pisa ki longkmie ki longkpa kiba don ne, hynrei na bynta ka lawei ka jong ngi ki khon ki kti. Na bynta kine ki hep kiba rit kiba don mynta. Te kynmaw ban pynïaid pynsah ïa ka riti ka dustur jong ngi ka dei ha District Council. Ka dei hapoh District Council. Don kiba kynthoh kiba ong u candidate Congress, myntoi ïa phin jied u candidate Congress. Ha phin jied un sa leit sha ka NPP. Hynrei kata ngan ong khmat jong phi sha ki nongshong shnong jong ki shnong Mawlynrei. Bad ïa phi sha ki samla kiba don ha kane ka por kaba mynta. Lada nga leh kumta, ngam dei ba nga shet ïa phi sha, ka jingshet ka dei ïa nga shuwa shi miet. Ka jingshet ka dei shuwa ïa nga shi miet. Namar nga ei, bad nga la lap, ngi la shem, ngi la ei ba bun kita ki leaders, ki MLA, kaba ki paidbah ki shaniah ïa Congress Party, kiba la pynjop don burom ïa kita ki nongmihkhmat ka jong ngi na ka Congress Party. Hynrei dang ka daw ka jingkwah bor ka jong ki, ki phet noh sha ka NPP. Ki phet noh sha ka NPP, kynmaw, katno ngut kita ki MLA kiba la phet noh sha ka NPP kiba jop ïa ka election, phi lah ban ïoh. Ki MDC kiba dang shu mih, kiba dang thymmai, ki mih sha ka jyllei saiñ ma sima, ka Congress Party ka la pynjop lyngba ka jingshaniah na ki paidbah, hynrei ki leit noh sha kawei ka party. Mynta tang wat contest MDC kumno shuh. Hynrei nga u samla, kane ka lynti lei jong nga kam kut tang namar 5 snem. Nga da kwah ban shakri namar ka imlang ka sahlang 20, 30 snem shakhmat. Kata ka dei ba khmat. Hynrei bun kiba kynthoh. Namar nga ong ïa phi, ïa u soh, hei ba la soh rynjup bun kiba kawang ma. Dei ne em? Dei ne em kata? Hynrei kynmaw ba mynta nga mih ha kine ki 6 bnai ba la dep, nga ïathuh ïa phi. Por ba nga pan ïa ki tiket, nga la leit ban kynduh ïa i Sir Anthony War. Nga ong ai tiket ïa nga. Nga leit kynduh ïa i Ma Vincent Pala, nga pan ïa ki tiket. Nga ong nga kwah ban mih, nga kwah ban mih ban aireng kine ki MDC election na kane ka Congress Party. Hynrei ha kata ka jingleh lynti ka jong nga, mynta kine 7 bnai ba la dep, na ka liang jong naduh na District Congress Committee haduh ha MPCC ki ong, khie tur shuwa ïa ki constituency, pynithuh shuwa ïa ki paidbah. Ha kata ka por nga ong ïa phi sha, ka don kawei, haba ngi leit, haba kata ka por nga leit tur constituency. Haba por nga leit tur, ka kon ka Congress Party sha ka la don, ka la hiar shisha. Hynrei lyngba kane ka jingleit tur, ka jingtrei shitom jong ngi ryngkat ka Mawryngkneng Block Congress Committee, ngi leit trei shitom mynta la 6-7 bnai. Bad mynta ngi ïohi ba kata ka lyiar, kata ka jingkhlaiñ ka rhiam ha ka Congress Party ka la don mynta. Dei ne em? Dei ne em kata? Te kumta dei lyngba ka jingtrei shitom. Hato nga nud ba ngan leh mynta, nga mih shakhmat nga ong ban pynkhlaiñ ïa ka Congress Party. Ym tang ha kane ka 6 Sohryngkham constituency, hynrei ka state Meghalaya ka jong ngi baroh kawei. Ka jingmih kane ka bynta ha kane ka por, ka jingthap jong ngi ka vote ïa ka Congress Party, ka dei na bynta ka MDC bad kan dei ruh na bynta ka ri India jong ngi baroh kawei. Ka shi vote jong phi kan pynkhih win ïa ka ri India jong ngi baroh kawei. Bad ha kane ka por kaba mynta, nga ïohi ba ka Congress Party baroh phi ïohi katne phi ïadon, phi ïawan, phi sngew ïeit, phi dang shaniah ha ka Congress Party. Bad nga ruh nga don ïa kata ka nongrim kaba skhem ba ngan trei ban pynkhih im biang ïa ka Congress sa shisien ha kane ka 6 Sohryngkham constituency. Te ngi tip bun kiba ong ha ki meeting bapher bapher. Bun kiba ong ba ka Congress Party kam don bor shuh. Kam don bor shuh, hynrei to tip ba 100 tam ki MP hapoh Parliament ki ïasaid na bynta jong ngi. Ki ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Don kiba ong ba ka Congress Party kam pat leh ei ei, 50 snem ka la don hapoh ka jylla ka jong ngi, ha ka ri India ka jong ngi. Hato ngi klet noh ïa ka mynnor ka jong ngi ba kaei ka party Congress ka la leh? Ka la pyllait luid ïa ka ri India ha kato ka por. Ka jingïeit jyndat jong ka sorkar phareng ha ka jingduk, ha ka jingbun ki ktien ki thylliej, ha ka jingïapher ki ktien ki thylliej, ha ka niam ka rukom, kiba la lah ban pynurlong kane ka constitution jong ka ri India. Ban pynïatylli biang, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ha ka ri India ka jong ngi. Ka la ai ka state Meghalaya, ka la ai kane ka khyrnit kaba hynriew, mano ba ai? Bad haba phai ka mynnor, ngi hap ban peit beit kaba mynta. Kaei kaba ngi ei mynta, paidbah nongshong shnong? Kaei ba ngi la ei mynta? Ka jingei mynta ka long ka jingshah thiah, ka jingshah khum ka jong ngi. Wat ha ka jingïamane laitluid ka jong ngi, wat ha ka riti ka dustur ka jong ngi. Hynrei ngi hap pyrkhat ïa kaba mynta, bad ngi hap peit ïa kaba mynta, bad ngi hap pyrkhat ruh ïa ka lawei ka jong ngi, ki khon ki kthei, na bynta jong ngi ki khon samla, ki longkmie ki longkpa, ki para samla ha kane ka por. Ban shngaiñ ka lawei ka dei ha ka Congress Party. Dei ne em? Ban shngaiñ ka lawei ka jong ngi, dei ne em, Congress Party? Bun ki bong kiba ïeit jaitbynriew. Hynrei nga ong ïa phi sha ha kane ka kynthei kaba mynta, baroh ma ngi hangne ki don ki ïeit jaitbynriew. Ka Congress Party ka ai kane ka khyrnit ba hynriew, ka ïada na bynta ka jong ngi, namar ka ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei sngewsih ka long, kita kiba ym ïeit jaitbynriew ki la ïalam bakla ruh ïa ki khon samla ka jong ngi. Kaei kata ngam kwah ban kynthoh, hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Bun kiba ong, kumba ong samla mynne, leit bam phlang sha ki kper ki briew. Ynda la poi, ynda la dep bam phlang, wan sha ïing la jong, wan sha siam la jong. Kata ka dei ka jinghikai arsap, ka jingpynrung ka jingmut ka jingpyrkhat kaba jaboh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki khon samla hapdeng ka imlang ka sahlang jong ngi. To kynmaw, ha ka imlang ka sahlang jong ngi, ngi donkam ïa kata ka clean minded, ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid. Lada ngi don ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ba khuid, ka ri bad ka jaitbynriew naduh na ïing na siam hi, ngi la kyntiew ïa ka imlang ka sahlang jong ngi. Kynmaw, ngi donkam ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid. Ngi long kita ki jaitbynriew kiba tip ïa ka akor ka burom, ka jingïatipliam ngi don. Ngi long kita ki riewngeit Khristan ba ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Te ngim kwah ban leh arsap, ka Congress Party kam hikai ban leh arsap. Shibun kita ki party kiba kren ïa clean politics, hynrei donkam ïa clean politics. Bad ha kajuh ka por ngan ïathuh ïa phi sha kane ka por kaba mynta. 6 bnai nga la dep ban tur constituency ka jong ngi. Shibun kiba pynïaw ïa kane kawei kaba phi dei ban sngap bha. Ong ha kine ki 6 bnai ba la dep nga la tur, nga la kynduh ïa ki school managing committee, ïa ki dorbar, ïa ki executive committee dorbar shnong. Ki don ki schemes, kita ki scheme kiba wan na ki nongmihkhmat ki jong ngi. Jaba ka shibun mynta ka scheme. Mynta kane ïoh ki scheme, ngi ïoh ïa kata ka scheme hapoh ka skur ka jong ngi. Hynrei ki ong ba ngim ïoh pat ban trei, ngim ïoh ban peit na ka school managing committee. La phah trei na uwei re ba nabar. Kynmaw paidbah, lada phi lap kum kata, lada phi lap kum kata, ka jingsynshar kata ka dei ka dirty governance, no. Ka jingsynshar kaba jaboh. Lada wan ka scheme, shibun mynta, lada nga long u nongmihkhmat, u MDC, lada wan ka scheme haba ïadei bad ka dorbar hall, ai ba ka executive committee jong ka dorbar shnong kan tip. Lada wan ha ka jong ka skul, ai ba ka school managing committee kan tip, kan pyntrei kato ka scheme. Hynrei mynta pat ong, lada wan ma kane ha skul ruh hap ai commission kata kata percent ïa i. Teng teng ong phim lah re ban trei kane ka scheme, hap trei da u briew jong i. Kum kata ka sngew paidbah, kata ka dei ka dirty governance lane ka jingsynshar kaba jakhlia na ba jakhlia tam. Te kumta nga ong ngi donkam ïa clean governance, ïa kata ka jingsynshar kaba khuid ha kane ka saiñ hima sima, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad to kynmaw ba nga mih shakhmat kum u samla rangbah ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban pynniah pynsah ïa ka riti ka dustur, ka synshar khadar ka jong ngi, kaba u longshuwa manshuwa u la ai. Bad ha kane ka por nga kwah ruh ban pynshai ïa ka nongrim jong ka Congress Party ka ïeng. Ka nongrim jong ka Congress Party. Phi ïa kane ka kot kaba saw, kaba u Rahul Gandhi, por ba u smai, por ba u long MP, shuwa ba u long MP, haba u leit ban smai hapoh Parliament, u ong save the Constitution of India. Ong pynniah pynsah ïa kane ka riti synshar jong ka ri India. Ngi donkam ban pynniah pynsah namar mynta ngi ïohi ba ha ka jingsynshar jong ka NDA government shibun ki la lah sdang ban mushlia ïa kane ka kot saw, kane ka riti synshar jong ka ri India. Bad ngan batai ïa phi sha kaei ka nongrim jong ka party Congress ka don. Lada ngi peit ïa ka preamble, ka ktien lamkhmat ha kane ka constitution jong ka ri India, ka nongrim jong ka Congress Party ruh ka long thik kumta. Ka nongrim jong ka Congress Party haba ngi peit kane ka ktien lamkhmat, the Constitution of India, ka ktien lamkhmat ngi ong ka preamble. Lada ngi pule hangto kaba nyngkong duh kaba ong ka justice, ka mut ka hok, ka hok ïa u paidbah ha ka imlang ka sahlang, ka hok ha ka ïoh ka kot, ka hok ha ka saiñ hima sima. Te kumta ngi donkam ban ïoh la ka hok ka jong ngi. Ka Congress Party ka don ïa kata ka nongrim. Ki ailad ha ka kam saiñ hima sima, ki ailad lang ki khon samla ban mih shakhmat, ki kyntiew lang ki khon samla. Nangta haba ngi peit ha ka dei ka ïoh ka kot, ka Congress Party kam ñiew shiliang khmat ïano ïano ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kim kheiñ kita kino kino ki jaitbynriew, ngi long lang kumjuh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad kaba ar ka dei ka ktien liberty. Ka mon kaba laitluid, ka mon laitluid ka jong ngi ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha kaba ngi ai ka ktien ka jingkren ka jong ngi, lane ka jingngeit ka jong ngi, ka Congress Party ka ai kata ka mon laitluid ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Kam ñiew shiliang khmat ïano ïano. Ka ai kata ka mon laitluid ban shakri, ban mane laitluid ha kane ka jylla, ha kane ka ri India ka jong ngi. Nangta equality, ka jingryngkat dor, ym ban ñiew shiliang khmat ïano ïano. Hynrei ban don kata ka jingryngkat dor. Mynta wan hangne ruh ngi trei lang, ym don kita ba khraw, ym don kiba rit. Ngi trei lang, ngi wan lang ban ïatrei lang kumne. Naduh ki samla kiba sdang ïoh vote haduh ki tymmen ki kro, ngi ïatrei lang, ngi ïai jingmut lang, ngi ïamir jingmut lang. Kata ka dei ka jingryngkat dor kaba ka Congress Party ka don ïa ka nongrim. Da kaba khatduh fraternity, kata ka jinglong kawei. Kumta hangne ngi long kawei. Ngim don kata ka jingïapher. Ngim dei ban sngewpher kino kino jaitbynriew, hynrei ngi dei ban sngewsarong ïa kaei ba la don. Ngi burom ïa ka jong kiwei, hynrei ngi dei sngewsarong ïa la ka jong kaba ngi don. Sngewsarong ïa ki riti dustur, sngewsarong ka ktien ka thylliej, ngi burom lang ïa kiwei pat. Kata ka dei ka nongrim jong ka Congress Party kaba nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi sha. Te ha kane ka por kaba mynta, kita ki dei ki mat, kita ki dei ki mat ki jura. Ka nongrim ka jong ngi ka Congress Party, ka nongrim ka jong nga na bynta kane ka MDC election kaba mynta. Te bad ha kane ka por kaba mynta, phi lei, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, nga ong jied da kaba jingsngewthuh jingmut. Nga ïeng hangne kum u samla rangbah, ngam don kita ki spah ki phew ban thied ïa phi sha. Kam dei hok hi ruh ban leh kumta. Hynrei nga wan hangne kum u samla rangbah ban wanrah ka jingshakri kaba paka na bynta ka 605 constituency. Te kumta ngam don ki spah ki phew. Shibun ki jingpynbieit kin wan ha kane ka kynthei kaba mynta, ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Lyngba ki pisa, lyngba ki tyngka, lyngba ka jingpynbieit ha ka ktien ka thylliej, hynrei nga ong ïeng skhem. Ïeng skhem ki nongkyrshan jong ka Congress Party. Bad ngi nang wer shuh shuh pat. Ngi nang wer shuh shuh ïa ki lok ki jor, ki para marjan, ki para samla, ba ngin ïa wan ngin ïa trei lang. Ka jingkhang jong ka Congress Party ka plie phi sha baroh. Hynrei kynmaw ba ka Congress Party kam hikai, kam ong ba kita ki bym trei ban kyrshan ïa ki dei kiba khong shong langmat, kiba isih ïa ki jaitbynriew. Hynrei ngi leh shi paidbah da kaba pynsngewthuh da ka jingïeit, ngi pynsngewthuh da ka nongrim jong ka party Congress ka ïeng. Hynrei kumba kane ruh kawei nga kwah ban kyntu ïa ki para samla ba ngim long kita kiba shongshit, hynrei to long ki samla kiba shit hiam. Wat long kiba shongshit, hynrei to long kiba shit hiam. Ban mih lang shakhmat. Ka jingdon bynta lang jong phi ki samla, ki longkmie ki longkpa, kane ka janmiet kaba mynta ka long shi bynta ban wanrah ïa ka jingkylla, shi bynta ban wanrah ïa kata ka imlang ka sahlang kaba bha, ka jingïatylli ha ka imlang ka sahlang. Bad ka nongrim jong nga kaba khatduh ka long, ai ba kane ka politics kam dei ban wanrah ka pait ka pra ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw, bad ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingïatylli. Ai ba ka politics kan wanrah ka jingïatylli, ka wanrah ka jingïeit, ka wanrah ka jingïatreilang. Te bad ha kane ka por kaba mynta nga sngew ban kyrpad ha khmat jong phi sha ha kane ka janmiet kaba mynta ïa kito ki bym pat skhem, ki bym pat wan sha ka Congress Party, nga kwer, nga kyrpad ïa phi sha, phi ale ngin ïatreilang ha kane ka kynthei kaba mynta. Ai lang ka jingkyrshan, nga pan da kaba sngewrit ha khmat jong phi sha, khamtam ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlynrei, ai lang kita ka jingkyrshan namar kane ka kynthei kaba mynta. Ngin ai lang kynthei ka mun kynthei ka ding jong phi sha ba ngin lah ban treh shakhmat. Ha kane ka kynthei kaba mynta ngam long tang kumta u nongïalam, hynrei ha kane ka mynta ngin ïaid lang. Ha kane ka kynthei kaba mynta ngin ïatreilang, ngin ïaid lang ban kyntiew ïa kane ka Hynriew Sohryngkham Constituency, ban pynskhem ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Te kumta nga khot nga wer ïa phi sha baroh ha kane ka por kaba mynta, ai lang kata ka jingkyrshan jong phi sha. Nga pan ïa ka jingkyrshan jong phi sha, ko ki samla, ko ki longkmie ki longkpa. Ai mynsiem, buh lang ka jingduwai ba nga ruh ngan ïoh ka miet kaba koit ba khia ba ngan lah ban trei shitom, ban ngan ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan. Ba ngin sa ïoh ha ka 20 tarik, nga kyntu nga wer ïa phi sha baroh ban ïa pynmih ryntih, ba phin ïa mih ryntih, ba kan long shisha kata ka jingsynshar paidbah kaba itynnad kaba ishongkun da ka jingpynmih paidbah ka jong phi sha. Bad nga kyrpad ruh ba phin ïa shon ha ka dur jong ka. Ngin kynmaw ba ngin ïa shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kti. Te paralok, nongkyrshan ba ïeit ïa jong nga, khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi sha, ka jingkyrshan jong phi sha, khublei shibun samla ba ïeit. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi sha, katne phi ïa mih na kawei ka daw ba ka daw san, ka long ban kyntiew ban ïatei lang namar ka imlang ka sahlang. Khublei shibun ki longkmie khamtam ki la pynshah dei thah ha kane ka janmiet kaba mynta. Khamtam ki longkpa ki la kyrshan, ki la ai mynsiem jong nga naduh kane ka lynti lieh ka jong nga por ba nang tur ïa ka constituency. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan sha. Ngin ïa skhem, ngin ïa skhem bad haduh ka 20 tarik ban ïa ïoh ban ïa thiap ïa ka vote, bad 24 tarik ngin ïa shah lang pat. Kloi ne em? Te ha kane ka por kaba mynta, namar ka por kam shah shuh ïa ngi. Hynrei ha kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngin pynkut, shuwa ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, ngan ong kawei ka ktien kaba sngewtynnat bha. Ngin ong, ka kti kaba tei, ka kti kaba trei. Ngan ong ka kti kaba tei, phi sha paidbah ong ka kti kaba trei. Ka kti kaba tei. Ka kti kaba tei. Ka kti kaba tei. Te kumta, ban tei khun samla ka jong ngi, ban tei namar ka imlang ka sahlang jong ngi, ban tei ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ka shong ha ka ktei ka jong ngi. Ym tang ha ka ktien, hynrei ryngkat ka ktei ban oh shrong ban pynwar ndur ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ha ka ktei. Ha ka ktei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Shane, sha Sohryngkham.